Ki pulit kari boy hakas ni balang ki lepan tip ba ka jeng pengkre ya ka chashen lane ka jeng mudoi ban ai se ying bisar persya ya ki bidon kti ban penyap dusmon ya weu hebrin badang si peus nam gerta hakas nong tang ar kat kum ka telong kubor balayo lum laong bahkan simpor setang kato kan tayo ban pengkre ya ka tai ka jeng mudoi la ban kedeu ba ki pulit ki lakem ya arngut ki breu hakabai dei bat ka jeng sya penyap jong teu hebrin ki pulit kari boy ki lalap ya kadau jong kejeng sya penyap jong teu hebrit bat kadau kolong namar ba uleshim ya ubilor kiat jong wei ne ki bala sya kem halor kejeng penyap dusmon ya u katkum kejeng pla jong ki bala sya kem kejeng sya penyap jong teu hebrit kalong namar ba ban chan ten song ubalong uwei ne ki bala sya kem ulebitar ya neu hebrit ba uleshim ya wei ubilor kiat jong u laban kreu ba hakakat kendai terik jom na rempang ki pulit ki layo e kejeng ujor hakabala pentip ba hakakat pratrik jom na rempang lalap ya kemet yap jong teu hebrit naga keper jong weu nong song ko teng ar u teu hebrit ulajak rengai na du khat nyeu tering benar rempang bat naga liang ki pulit ki lepen rung ya katai kejeng ujor ha thanat petor kema hapok ke kendon lais pa ar jong ke Indian Penal Code haba sedang jong kecing tokit ki pulit ki lakem ya arngut ki bru ki bala suba bak bala don ti ban penyap yau teu hebrit bat kine ki kentup ya upan syai lang warjeri ubala pu ars nam kerta bat uban shangan ten song arhu prasnem kine baro arngut ki dai ki basyong basa a krishnong tang ar andala tokit ya kitai arngut ki bala syakem ki pulit ki lithu ba kitai ki lapla ba uteu hebrit ulsa ha ke ying skum kabadai jong wei ne kine ki arngut hakimit jong kat pratrik jong benar rempang haga step jong kat pratrik jong benar rempang ki pulit ki long ba teu hebrin ul persang ban pit kerat daga bara artat ya bilor kiat jong wei na kite ki arngun namar kecing bitar halor kecing le jong teu hebrit ki pulit ki long ba uban chngan bat so wei pat perlok jong u ki la be thong ya teu hebrin hadin ba ki liyo bat ya teu hebrin ki pulit ki long ba uban chngan bat so wei perlok jong u ki la penyap ya teu hebrin tak kepeset om ya kesentur jong u ki pulit kilong bahadin bala penyap ya teu hebrin uban cengan berparlok jong u kilaburi ya kemet jong teu hebrin hakawai ke klau bat kila ap hadu ke por min ban kendria ya kemet cek keper jong wei pat unong snong ko teng ar kaliang ki pulit kila kem no ya teu parlok jong ban cengan kumba kalong hadu ba ya kene ke kubor ki pulit kila yithu ba uban cengan udon pedang kecing syak sumar hapo hospital namar kecing sitom hakamen